Khublei phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Kane ka video ngan hikai ïa phi kumno phin shna broadcast group. Kane ka broadcast group kan ïarap ïa phi ba phin send information, phin bna ïa ki paralok jong phi lyngba da kaba phi send broadcast. Bad kane kam long kum ka group, namar ha ka group ynda phi la shna, ynda phi la add kiwei ki lah ban peit ïa u phone number jong kiwei, kiwei ki lah ban peit ïa ka profile jong kiwei, hynrei katba ka broadcast group kin ym lah ban peit. Te shuwa ba ngin ïa shakhmat, dei kata dei ka jingïapher ka broadcast group bad ka WhatsApp group. Te ka broadcast group ynda phi la shna lyngba ka WhatsApp jong phi kan treikam tang ïa kito ki briew kiba save ïa u phone number jong phi. Ka mut lada phi add ïa kito ki briew, lada kim save ïa u phone number jong phi, kato ka message kan ym poi ha phone jong ki, hynrei lada ki save, phi lah ban send broadcast bad kane ka message kan poi ha ki, bad ynda ka la poi ha ki kan poi beit marwei marwei, ynda reply pat phi lah ban reply ïa ki marwei, hynrei ka por phi send, phi lah ban send ha kajuh ka por ïa baroh kine kiba phi add ha ka broadcast group. Te lei mynta ngin shna. Ba phin shna ïa ka broadcast group long kumjuh kumba phi shna ïa ka WhatsApp group, ynda phi la ñion ha kine ki dot lai tylli, namar kane ka pyndonkam da ka WhatsApp Business, hynrei kajuh hi bad ka normal WhatsApp ruh. Te phin ïohi ba hangne ka don kane ka new broadcast. Te ban shna kane ka new broadcast phi hap ban add ïa kino kino ki contact na ka phone jong phi. Te hangne nga shu add nuksa ïa kine, wei ar kum ka nuksa, te ngan tik na ne try. Te phi la dep ban shna, hynrei ka pyni hangne to recipient, hynrei phi lah ban rename ïa kane na kaba phi click hangne ka broadcast list info. Te ynda phi la ñion ha une u dur jong lut phi lah ban rename ïa kane my YouTube, lane lada phi don YouTube channel phi kwah ban share link barabor my YouTube. Okay, te phi lah ban buh dur ruh da kaba phi ñion hangne, phi lah ban add dur ruh mo. Te la phi add biang ïa ki paralok jong phi u don une u logo ban add, ynda phi la ñion hangne phi lah ban add bun kine, phi lah ban add kum ka WhatsApp group hi, phi lah ban add haduh 256 ngut. Shuh shuh phi lah ban buh bun detail ha kane ka broadcast jong phi da kaba phi ñion kumne, ynda phi la ñion hangne phin ïohi ïa kine ka more, phi lah ban export, phi lah ban add shortcut, phi lah ban clear chat. Bad kumjuh ruh la ynda phi la click hangne ka broadcast list info, phin lap ïa kine ki bun, lada phi don, lada phi pyndonkam da une u WhatsApp Business phin ïohi ïa kine ki catalog hangne ruh phi lah ban add. Bad shuh shuh ynda phi la click hangne ka broadcast media ruh phin lap nangne kaba phi send, ki ïa kiba phi send. Te kane ka broadcast kan ïarap ïa phi paralok ba phin share ïa ki information sha ki contact jong phi tang shisien share. Bad ki pat kin poi personal ha ka phone jong ki. Kin ym poi kum ka WhatsApp group. Te nga ngeit phi la sngewthuh ïa kane ka broadcast group ha ka WhatsApp. Te wat nym klet ban ai like bad share ïa kane ka video sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.